uladon ringkat bat ngi na ka wei ka tayau sya ka wei pat bangila ya ka banwan ha ka ka yeng ka bakentang ka jo bangin yo ya ka ban ya pule ban ya puson ban ngap ban syak skor ka ktien ka jong belai ha bangalai keleng ki jaka ngayo i ya ka jing terkhong ka bakrau yo i ya ka jing terkhong ka bakenjaman sem ka jinglang ka jing em ka bakenjaman sem ya ka jing kerdo ya ka jing bam ka bakenjaman sem kata galong ka perthei ka ba mangi ngi em menta bat ha ka ba kum kane ka perthei ka bangi em nyai ngo yo belai bangi yo ya kane ka bible study ka bangi la ya ka ban wan hang ne ban yo ban bam ya kane ka jing bam ka bakenjaman sem kidon ki wei pat ki para banget ne ki wei pat ki balang ki batrang ban yo ya ki jing hikai ki batrang ban yo ya ka bible study henrei kim yo ya kalat ka bakum kane na ka benta jong phi u belai ula kerkho ngilayat lenti labon snam kane ka bible study ban ngiyo ya ka ban wan kumne na ka wei ka tayo sya ka wei pat ban bam ban besa ya lade da ka jing bam ka bakenjaman sim kat banang mi gisngi nginang yo i ki jing ja kane ka perthei ki baja na ka por sya ka por bat ngiyo i ka jing shisha ka ei ka ba u blai ula keren ba ubriu umla ban em tang da ki jing bam baken jado kalong ka ba shisha la da ubriu umdon ya ka ktien jong blai unam la ban em ngiyo i ki babon ki ba rius pa ngi ki babon ki briu ki ba don ki ba em ki don kerhai ya ka jing bam ka baken jado ki don kerhai kat ka ba ki kwa henrei penban ka jing yap ka be ya ki bat ka ap ya ki kinam la ban em tang da kita ki jing bam ki baken ja perthei te la da pidon kaspa karhai la da pidon ki ei baro hagene ka perthei henrei la da ka ktien jong belai kam dan hapo jong pi ka thli bat ka suda kaleng a ka pisa ka jing sok ro kam don le kom no don ni wei long kemi i ong bahabanga nga don nga im nga don ya ka yeng ka sam ka babit ka babiang ka spa ka phau karhai ki jing don jing em karhai henrei habanga mot ban bam ja kamen sim jonga ka thang bat ngam kwa ban bam ja ki don ki por ki ba habanga sim hab ya ka peliang ban bam ja bat habangala mot ban bam ja habangala don hakato kamit nga syong kamit ban bamja ki jau ki umat hakato ka peliang ngamla ban bamja tang ki umat thang sudah wala da ngadap kerhai ki ei ngam don jingker do ei rei kane ka perthei lene kane ka spa kamla ban ai jing sok ya kamen sim jonga ki khon samla ki yo ya ki jing sngo ba jong kane ka perthei kia be sharum shaneng kia mare shane bat shatai banwat ye kijing sngo bah chong gene ka perthei yo ya kita kijing sngo bah im ha kijing di bu a ya sngo bah bat ki parlok keleng henrei kamen sim kam don jing sok tenamar kata kadau habakak tin ka jong belai pat ka don ha ka do not ka jong pi mano bala ban shim ya ka jing sok ka badon apa jong pi don bala ban shim kat bakak tin jong belai kanang dap kataru ka jing sok kanang dap ha ka do not ka jong pi bat hangta pin sham ya ka jing mot ka basisha jong ka ne ka jing em te tau belai on ker khu yang i ha ka ne ka met ngin ya poino syaga benta ka bangin yo ban ya keren ka ne ka bible study ka ne ka subject la ne ka phang ka bangi don ban ya keren ha ka ne ka met ka bamenta te ngila de ban ya keren ya kato ka subject syapang ka bor halor lade bat ngila ya keren kumto bangi don kam ban don ya ka bor halor lade bat menta kamit ngin sedang ya kane ka wei ka subject ka bathamai ka ba ublei ulaya lam ya ka jingmot jing berkat jonga bangan wan ra hapdeng jongi bangin ya puson, bangin ya keren, bangin ya wat, ya kijing shisha, haga bayadei,
bat ka de ka subject. Bat kata ka subject ka bangin ya keren menta kalong syapang kasur jong ublay. The voice of God. Kasur jong ublay. Tongin thok kumta. Kasur jong ublay. Kata kalau ke subjek kabangin ya keren mentah. Pibon na preng jongi ngikwa abad yok sengau ya kasur ke jong ublay. Bat donro ki bakam ki ong ba ublay ula keren yang Tin namar kata kadau bun bah ki ba syak ya lambak kelaro. Ublay keren yang abangan le kumta, ublay keren yang abangan ong kumta, ublay ula keren hang abangan ya lap kumta, kum kita ki mi hagini kisngi. Tengin ya pet kat kum kaktin ke jong belai, syapang ke ka sur, lane ka jing keren ke jong belai. Tongin thaw syang kum ne ka jing lamprang, pi ka ne ka subject, kalong ka ba don kam, kalong ka ba krau, kalong ka ba yar, kalong ka ba don kam lah ka ba yadei, bad ka jing em ka jongi shimet bad ublai, lah ka ba yadei ro, bad kajing em kajongi kabang ngenam sya yalam bakala lane bang ngenam sngau tho bakala syapang kita ki jingkam bat ki jingong bangayo sngau ba ublay keren hanga kumne ublay keren hanga kumtai bat kumta terterken tenamar kata-katau kalong gabadan kam bangin ya keren ya kene ke subjek tongin tho ya kajing lamprang ka ong kumne jing lamprang ublay jongi ulong ublay ubaim ublay jongi ulong ublay ubaim tongin sim syatang kata ublay ubamangi syakri ublay Jehovah, ublay jong Abraham, ublay jong Ishak, ublay jong Jacob, ublay ubamang ngabat mapingi syakri, ulong ublay ubaim. Tangin perkat dia kata. Dan bun kibriu kiba persyang ban kompromis. Kabamut kiba persyang ban penyaklek. Daka baong kiwei ki jatniam ngamot baong kiwei ki jatniam ki kam baong ujo ublay unong bo unong tau bat kum ta terter lana pia kendo yu hindu ong ujo ublay unong ye pi kum ta muslim unong ye pi ujo ublay kiwei ki jatniam kin ong ye pi ujo ublay hatu kata kalong gabashisha na ngiya keren hangne ublay jongi ulang ublay ubaim habangi pule na Jeremiah lenong basipeu kadikot gabasipeu pinsyam ya kita ki kenten bau Jeremiah open kan mau ya ki kon Israel lagado kapor ba ublay ubangi syakri ulang ublay ubaim Henry utrai ulang ublay ubashisha ulang ublay ubaim ngan pule barok gitu kan bat usim ubajunam haka jingbitar jo ka khandau ka khanyo bat ki jaj benreo kim laksha ya ka jingbitar bayai bat jo shim ye itu kenten ublay utrai ublay ubashisha ulang ublay ubaim the living God ublay ubaim kan mau ya kata ka kenten ublay ubaim pila aru ban syam ya kata ka kenten
Mdan ye bangin daya keren benia ngasukwa ban kedeu ya kit khot Bible ki ba penken mau yangi ba ublei ubangi syakri ulong ba em Joshua lai lenong de khot ba shipau hangne ro ngisam ya kini ki kenten bat u Joshua ula ongro da kane pentep ba ublei uba em udon hapdeng jompi the living God ublei uba em nang ta shu pila ban tho ang to khnang ba phin sanang phin yo ya kito ki dekhot ki ba keren syapang ublei uba em sam sau puar dekhot ba ar hang toro ngin lap ye kini ye ini dekhot kamen sim jonga kasliang ya ublei uba em ngap hangne unong ruai sam ki khon ukora ki ruai ki tho ya gane ka jing ruai sam bakamen sim jonga ki ong kasliang ya ublei uba em ki khon ukora ki tho katto katne teli na ki jingruai ki bala bolang hagane ka sam aga jingruai kitab sam tikini ki khon ukora kidai ki breu ba sham men sem shikat daya kidai maki ki ba arrange ka music badi ki jingruai haga temple ha Jerusalem kibriu kibangam celiu bah ka jing syakri ha ka baya dei bat karwai kasio kita giri ki kon jong kora sngau tenat ban pule yakini ki kenten bat yakathim ka bangin saya keren ha ka ni tayo banwan jong ka revival week ro lapen syong nong rem na kasam balatho hi ki kon ke jong kora pin sayo sngau ki nong keren ki ban sakren kalong gabas ngau tenat ban pule yakini ki kon batip breu tip belai jong ukpa ubalayeng yelek persya ukpa temen jongki ubalayeng yelek persya kajing kanyum yo Moses bad yo Aaron haduk bakala ngoj ka kendau ka ang ka kendau kala ngoj im yaki makil ayap syate pa kendau tenrei ki don gini ki kon pateng jo ki bareu belai ki descendants kiba shammen sim shikat daya sngap ini kenten kamen sim jonga kasliang ya ublei uba em hi utau de ublei uba mangingi syakri ulong ublei uba em haba pai pat syagat testament batmai hau matayos lenong bakan reu ka dekhot ru ka bakan reu Ngisyam yakini ki kenten Matthias kan reo kadekhat ka bakhan reo hangne ngi pule kini ki kenten u Simon Petrus ulayatu bat ulaong melong u Chris u kon u blay baem the son of the living God u kon u blay u baem utau de ubelai uba mangingi syakri syabangin ya chaprang ya kaneka subject tongin ya bat bahaya kita ya kaneka point lane kaneka bentang nangta syapang ubelai baim syu dangdon bun gi bentan ringan kedeu sanaka Hebrew lenong basipau dekat balai puai hangnero kalong gaba iting ya gaban hap hakikti ublay baem hangnero ngisyam ya kaneka kenten ublay baem bat ngan kedeu sakawai kaddo ngan kedeu ye pi syapang ublay baem na ka kitab jing penpau lenong benengkong kadekhat kaba khat pra bat ngala jalong ubayap te hakmi ngalong ubaim syaki bom jukot ki bom jukot
ngalong ubaim syakibam cukot kibam cukot ujisu upen pau yalade hau yones hakata kajing ya ipau ban ong bamanga ngalong ubalayap henry ngaim syakibam cukot kibam cukot bad uta udai ublay ubamangi ngisyakri pi ulong ublay ubaim tesayan nujor hi mapi lada kidon kiwai pat kibakam ban ujo ublay ngiyamane kadon kawai kajing ong kajing keren kabau jisu la keren wong uta uba itu yanga u itu yo tau balapha yanga uta ubam itu yanga itu ro yo tau balapha yanga lada syakri lada ublay uba mangingi syakri lada ublay uba im bangi syakri ulang uju ublay jengki wei pat kijek niam baper tikila deiro ban itu ken yo ukon jong ublay lada kim itu yo ukon jong ublay kumno kin la ban ong banga itu ba mangi ni syakri yo uju ublay ublay jangi ulong ublay ubaim baduta uba itu ya ublay baim u itu ro ya ukon bait ukon ba marwei jao kumbangi pule na yones lai kan rio naba ublay ula it kata-kata ya kapertai ula pa ya ukon balaka marwei kum to terter Tiladam itu ya Yesus Kristus, ladam itu ya Yesus kumunong penem, kumunong yang laban kam bangi itu ya ublay. Ubau kpa. Tenamar kata-kata utangin ya perkat pensyong nong rembah ya kita kiai. Next nang to thok kumne. Kumta ulongken ublay ubayai keren. Kumta ulongken ublay ubayai keren haki por barok full stop pi ubriu balayap keren show uding umau keren lane kino kit jing thao hakane kapertai kimla ban keren kiding kimau kiblai thao bat kiwei don gibamane ya gading don gibamane ya kadur balashna don bamane ya ubnai don bamane ya kakrem don bamane kimau don bamane kirukom bafer don bamane kamasiro batkum ta terter henry kim keren ublay jongi ulong ublay baem dei namar kata-kata ulong ru ublay uba keren bad ubayai keren nakipor baro namar dei tang ubaim ubala ban keren ubayap ubam dan jingem kumno unla ban keren pila dengi pai na do ka Genesis ro ngila syam bat ngila lap ya kata nadu ka lenong baningkong dekat balai ter kumto idon itu kenti ni baong bat ublay ulaong hakatolen dekat balai ro ngilap itu kenti dekat ban riu dekat bekendai ter kumto ublay ulaong nuksa hakane ke dekat balai bat ublay ulaong tolong kajing syai kamot udai ublay bakeren pindam lap bakiding ki mau ki keren ki merat ki keren mano bakin keren hendrai ublay ukeren nado ka Genesis ngilap ya kata tenamar kata-kata balai ba ublay ukeren kadau kalong namar ba ulong ublay ubaim tongin kan mau ngim syam la syakri ya ublay ubayap
Ngim syam la syakri ya ublay ubamatla. Ngim syam la syakri ya ublay ubam ya asngau. Henrengi syakri ya ublay ubaim ubajana. Hake Hebrew lenong banengkong dekat banengkong ngipule yakini ki kenten. Ublay haba ulala keren menhendai hakikpa temen dabun benta bat haki rukom haki nong ya thulupa haki nikis ngi ke bakando ula keren hangi ha ukon utau de ublay chongi ublay ubayai keren haki por barok kalasai ketua gabangi pule Hebrew iwe nadu ki por menhendai hadu gini kisngi bamenta ublay udang yai keren syuk habangi pule kitab Isaya lai pau lenong dekat baarpuwe kalong gabadan kam bangin yo ya gini dekat balai banga ai kambon teli namar ba kalong gabadan kam ba pin yo ya gini dekat te lai pau lenong dekat ka baarpuwe jong kan ke kitab Isaya hang nero kayatu syapang ublay ubakren ka angkum ne bat kiskor jong me kin yo sngo yakaktin hadin jong me ka baong kane kalong kalenti to ya phi haka haba phi phai syakamon bat haba phi phai syakadiang kiskor kin yo sngo ublay ukren pin yo sngo ya kasur kaba ublay ukren baduong kane kadai kalenti to ya phi haka te sakawai kaba ngakwa ban kedeu kalong nau yonis kalenong kaba sipeu kadekot kaba arpunyo hangne hau yonis sipeu arpunyo ngipule kini kikenten kita kilang berat jonga kisngap ya kakten jonga habang ngakeren kita kilang berat jonga kisngap ya kakten jonga kapamot lane kapa pensisya bat kapa pensai kapa penskamro ba ublay jongi udang yai keren ti kata kalong gajing lamprang hakabaya day bat kane ka subjek kasur jong ublay ngin ken mau ngala aya pi ar bentang to ar teliki ai hagane ka jing lamprang kabaneng kong bangi day ban ken mau bangi syakri lane ngidon ya ublay ubaim wat nam do jingkerman wat nam khuslai wat nam syapting ublay jongi ulong ubaim nang ta hang tu next bat ngala ayapi ubayai keren hagipor baro tu gade gajing lamprang kandiat ngidon ipor ngin ya keren ya ka point banengkong main point one katu gade gajing lamprang te point no sa main point ka banengkong kirukom ha kaba ublay ukren yangi kirukom hakaba ublay ukren yangi hakan ukerukom ublay ukren yangi kalong gabadan kam bagian ya pule ya kata bagian tip ya kata bagian nam sya ya lamaka bagian nam snoto bakala bagian nam kelumar to karukom kabanengkong pila bantong to kajingkeren kabamarkma kajingkeren ublay ukeren yangi markma kajingkeren kaba markma hangne ngila bantong ru haka pareng di banang pareng to ne direct communication kajingkeren kaba markmat kaba ublay ukren direct
kala banam long ba upej markhmat nrei markhmat hangne kabot kaba Ukraine direct kaba ublei Ukraine direct pi kane kade kawei karukom kaba ublei Ukraine ya kibreu habangi pai shaka testament kaba rim pi kane ka ja haka testament barim ka kam ja ba haka testament kaba rim hagitu ki por jonggi prophet Bat Hashwa jonggi prophet rukum jo. Kakamja ka adai haka testament kabarim. Tongin kan mau ya kata. Yo abadon na pedeng jongi ki bakwa. Ya kene ka direct communication ba ubelain wan keren. Direct. Tengin kan mau bakane ka kamja bah haka testament kabarim. Pi ubelai Ukraine ya kibreu kata kapon. Ngikan mau kum kanuksa ublay Ukraine yo Abraham. Ublay ong yo Abraham mi no nang ne nala kikur kijaj mi no nang ne nala ki lok ki jor parasnong paratau mi bat lek no syakari ya kabangangan sa peni hame. Ublay Ukraine direct. Ngikan mau yo Moses. Moses ublay Ukraine direct yo Moses tangin ya pej ya ganuksa jong Moses haka Exodus kalenong gabalai ngipule ya katoka jing ya Shem ka jing ya kendo ka jong Moses baru ublay ka jing khot ka jong ublay ya Moses pi hadin ba Moses ula penyap ya unong Egypt ula petno nang ta bat ula kelalong unong ap lang berat jong tau kurim jau Jethro ti ula syong lasa ula ja celang seta kumba sau paus nem ayai hadin nang ta pat kumba kalong man lakasngi uju yalam ya kilang berat sekita kicaka baju penbam pelang ti emdadai badayok pelang badayok lum dayok jingthong kumbadon mangi shanen rei kalong kum karisiap aju kepor kidon de kilau beniap kidon de kiklau lenong kumto Mdei kumba long sangi sanen amar ka kle risiap artat kata kajaka te kalong ka bapla ba umsyam lapoi perkat rei kendit uyo i ba kata kalau beniap ka ing de kating ka ing kata kalau beniap te kumno kumta kata kalau beniap ka ing upet ye kini kiwei lau beniap gibadan hangne kim ing Henry katai kawai kalau beniap ka ing de kating. Te umla kalem dalej hajan. Ban lek pej beniap. Don ayu hangta. Mano batang. Bat msyam la yui yano. Ka ing kata kalau beniap de kating. Bat enda ula poi kam hajan. Ula yo sngo penban ya kasur. Na kata kalau lenong. Kaba perta bat kaba ong. Go Moses. Ti umot dor tip day mano. Ula cuba bad uang hakmi manga. Bad kata kasur. Ti kalong direct communication. Kata kasur kala wan biang tabaong. Wat wan hajan syane. Tu dalajno yaki juti jong me na lagi selajat nabakata ka jaka haga bamayeng kalong ka kendau ka bakentang ulalaj yaki sandal kata ka jaka ka bamayeng kalong ka bakentang ula ongro ngalong manga ublay hangne ula introduce yalade mdei uparalok jong me mdei upara jaj para kenja jong me ubakot ya me Dei manga ngalong manga ublay ukpa jong me ublay Abraham ublay Ishak bar ublay Jacob
nang ta Moses ula syepte ong ka Bible utrai ula ongro ngalayo isisha ya ka jing sitom ka jong kibriu jonga hari Egypt bat ngalayo snau ya ka jing lanyar jongki kum to terta belai wong ula pha yo Moses ban ong ki pelait no ya ki khon Israel nang ta hari Egypt Henry Moses pi ka direct communication ka jing ya keren ka bala simpor bah Henry Moses ula ong hau belai ngalong uai bangan lech show paro bangan yalam yaki kon Israel nakari Egypt ubelai uang ngan long lembat me kum to terter ti Moses ukeli biang ya ubelai uang dengan lech kum ta kini ki kon Israel pat yo bakim nget yanga ngan ong yaki ba upha ubelai ti la ki keli ukerteng uai to ubelai jong me ngan ong kumno hi namar ba Egypt ki bon jaj ki belai ki kerteng ki jaj pe ki jaj ki belai dengan ong kumno ya ke kerteng jong me ubelai ula jubab yu Moses baduang ngalong ubang ngalong kata kalong ke kerteng jong Tehang ne ngiyo i namar kata ya ka jing ya keren ka pamar khamat ka direct communication hapdeng Moses badu belai dei namar kata kadau haka testament barim ngidang la ban yo i ya kibakum kini ki jing ya keren te kalong janai bat kalong benia abah garukom ya keren bat hadin bala ami nang tanah Egypt ro pikan mau Moses udang ya keren ni baru belai habala poi aga duriau basau ro Moses ulek ban ya selok ban duai ubelai udang keren yo Moses wong tit do ding do poi haga jakaba mdon umro ubelai udang ya keren bat Moses tit do ding do yo mau siang kami ke poi hamararo penbahaya kita ki kamara bat kumta terter ikadon ka direct communication ka jingya keren ka pamar khmat hapdeng jong Moses badu belai kata ka jia bah ka testament barem sakawai pat kanuksa habangi pule kitab penengkong Samuel nganwan ra tang arteli kinuksa kane kabangila ya keren yo Moses kadai yo ubreo balahe balarang ba hagabaya dei bat kane kitab Samuel ublei udonro ka direct communication wat bat ukhna ro ublei keren markmat hawangi pule no nengkong Samuel lenong balai dekat basau hadu shipau hangto ngipule ya kato kajing sisa utrai ula khat yo Samuel ula ong Samuel ula mare Syau Eli udang mut harai badai u Eli bala khat yo hadin nang ta utrai ula khat biang hagaba arsin bat Samuel ula lek biang Syau Eli u Eli wang ngam syem lakhat kokon lek thea apat tiu Samuel syempat la itu iyo terai kamot syempat la recognize umpat syem la recognize umpat syem la itu ya kasur ke jong terai ya kasur jonga ngilai long familiar ya kasur jong pi ngalalong familiar lada piwan lada ngawan hayeng jong pi nabar ngakot ya pi oh pilas nguto badai manga dene bon kibreo ngalek keleng gijaka kipej artatin ya kador anda habang ngalak keren hang ta kiong pi dei bawalang ki recognize ya kasur Samuel hang ne umpat recognize ya kasur jong belai umpat itu bah pi udang mot badai kasur ka jong Eli to ulej mare Syau Eli
Nangta utrai ula khotpat hakabalai sin. Bat ula ki, bat ula lecho eli, bat ula ongang ne. Paliga mela khot yanga. Badu eli hangta ula tip. Wat lada u eli yok sngau ya ka sorga jong belai. Yok sngau tang u kena Samuel. Henry eli ula tip bakata te kala dai bai ka sor jong belai. Teu eli ula ong yo Samuel. Lada kilek thia te lada un khot ya me to ong kum ne keren kotrai nabau syakri jong me u yok sngau. Deyang ne bau Samuel ulang perkaduang peleng kata kade gasor jong belai. Tenadu kata kapor ulang recognize ya ka voice ka jong belai kasur ka jong belai. Pi kadon ka direct communication. Ublai usakren kumto terter sapulehim dan pon keren beni ane. Keren ya gitu ki kentin ho Samuel le kumta ong kumta bat kanja kumta. Ublay uya keren badu Samuel. Tekane kalong kabenta. Lane karukom kabanengkong. Hagaba ublay uya keren bat kibrio. Tewan nam kuslai kidang don bon kirukom kibangin sanang ya keren. Ngin ya sange syua hangto. Bat ngin saya beteng. Hagawai pat kata yau. Tau ublay un yarap yangi. Baka jing pule ka jongi ka ktien ka jong belai ka ai jing syai ka yarap ban penyok bor penyok mensim ro yangi batongin kan mau kumba u Samuel ulong loi palat udang kena rit umpat sengotho ya kasur jong belai kebon na pedeng jongi ro ngilong kumbalong u Samuel nyempat sengotho kasur belai kadon karukom hagaba ublay u communicate bat ngi hagini kisngi ba menta tengin saya keren ya kata menta ngidang ya keren syua ya kata karukom gaba ublay ju keren haga testament kabarem tau ublay kerku yang ingin mi na kene ka Bible study ringkat bat ka jing duai ba ublay nang pensyai syu nang yalam ya ka jing em jong